ka jingkerdu pisa jong ka jela manta kumba pau na du kisnam kibalolej kalong ka basisha bat yakani lala ban songthu na ka daw jong ka jimamla ban siu ya ka hok jong ba bon balang ka ta na du kinong trei lani ki shakri ki ba abtulop na ka sarkar ki kontraktor ka jingmamla ban siu ki ram kisha lani ban punkhoj chisin punkhoj kum ha ka tanat boarding henrei ka basngsi kalong ba ka pisa upai ba ka shu sarwa kai hakikam ki ba omsodon jingmon namar kam ai jingmon toy ka jela henrei ka balong thik ikibriu shimet bat ya kani la sakhi na ka jingsong helicopter menteri sarkar badi pe ya ka tanat boarding menchua ka jela u James Sangma u badai pe menta ya ka tanat ka koi ka khya katkum ka sithi ka bala sapriang hakiran san social media bala tho do dd sira ubabat kum joint secretary jong ka tanat boarding show director ka distribution MEECL habai dei be thik bat ka helicopter bill ka bala pha da ka tanat transport ban siu no ya ka bai song helicopter u James Sangma ha ka por bo long menteri ka te ka tanat bat ka bakot hadu arpolak prapu ar hajar arspa pratingka ya ka bala tho ru bala da omdan pisa na ka head of account kumta la karpat bakinit lat na kwei pat ki het khnang banyo siu pendam ya ka tei ka pisa la ong ka sithi no joint secretary habai dei bat kani ka khubor ni la persang ban telefon ya ki officer tangbangi khlamyo satya wat ban bu por ban yakundu ru